wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Då är gitingen jag kubel Christmas vatten tuman jag kibaron. Kum kadak jong ka jingle kemen bat ka jing penkre ya ka Christmas ka seng samla kur khasentiu central body ha kani ka kenti kala yo ya ka bani jingo ya ka wei ka long yeng jong ki kur ka badan hapo nong spung nong stony ka jingle jingo bat ka jingli a jing yarap jong ka seng samla ya ka wei na ki long yeng jong ki kur ki badan hapo nong spung kadai namar baka kami kadai ka bari ya ki arngut ki kon kentai tangba kam dan hapdeng kamet kabokot kabakia kumta kum kadak jong kajing penkere ya ka Christmas ka seng samla kur khasentiu kala lek pan ai ya ka song pisa bat kumju ya kajing yarap syakani kalong yeng knang ba kala pan kersan ya kajing don kam jong ki khon bat ka yeng kasem. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Christmas from the bottom of my heart. Jingle bells, jingle all the way. Oh, right fun is to ride in one nice open sleigh. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Namar kanong sto nyuni jungi hi kala kamyar kajing pa jungi hadu mentahi hadu reng dot mo ni kamyar dan reka no kano kajing trei kamkur ha kajing syam jong ka deka jing ai mensim bat kajing sukman ke makrau dan pa kajing sukman bang ya dan menta na aku blai ning kong ya i balet i balade i presiden barem jungi mensua wala i ba man bor poy kan kapor bala sim kia bhai ne kam nang taki membar jo ke isi barok mo ki bala sim kialang bangin pun urlong kan ka singi ke bajob ke singi ke ba kemen hapreng jungi lang barok ha ka kapor nang tang ai blai ru ya kini kiba nanong stoin jungi ru kilong kmi kila apply for kun samar kila apply for hi ambarok ni ala namar hamtam ta kasing kadik singiyo bobun kilo nya ani kun bej singiyo re kiji sha ni ka target jungi ni kong tumu hap terkema re ya kiji ngalam bastar ke jong blai se phai pat ka takalenti jungi sa ka yin ka bangi de ban poi bangin lek kan ka bangin lek keman Christmas kan ka singi ni ai ngoi ublai ba kumne ke bangila poi ta singi de kum ka ba ngi jule hi mana ka snem na kaliang jong ka seng samla kur khasentiu central budi ni jule ya kan ka program Happy New Year. Yeng jogi para kur se ko pat agi jing dia ki buper na ka benta bangin yo ya ka ban ya ai mensim na ka benta bangin yo ban dan benta agi bobon ki kam bedei pat ka kur nam smo nong wei habang adan hone po nong spung atip ha ba bobon na ki kur ki bejongi ni temen jongi ki buan na langtor iwan ya ka ban song senong hone hapo nong spung hoit kemba i ban kersan ila alam khamat aga jengkran jongi aga bedei ya i ba big star ulong mohonmen upadan ka jingket kli naga betaban betelenti bat ban wanra ya kata ka jingya teli aga kur ka jongi kadai ka ban minum klet lanu ru mas ngau ban ai kublei ya baro ki parakur ki ba i jongi ki bamdan ringkat bat ni hangi dendrei nadu bangila pentip haipor ba lingkat na kaseng samla kur khasentiu da kabangi supha ha ki WhatsApp group kabangi ni dan agani ka WhatsApp group ngajudan ya kani ka jingtrang kaba ngajuong hagi bobon habangi lek baswa bangin lek syaka jat benriu ai bangin sedang nalayeng tekalong ke kaba habangi le habangi ai mensim kabadan kam cisha ya kakti kamon badi kakti kadiang kajongi kum di parakur ban kersan ban ai mensim